Kani kadai ka yung mani jong kabalang presbyterian mupliang ka bahap apo kanong ba no ji hadam presbyteri. Handai menen kamiet ane menia mestap akapor kamba RBGA kading ka basyarkai bat ka bejur kala bamdu sendan ya kani ka yung ka bakentang ka jong ublay. Pada klima step kani ka yung mani ka longkum ni. Kat kum kerja tu jong kita membasan nak katai ka balang le tu ba kipat ba kali yung kong ya kading akapor kamba RBGA mestap. Bakat tukan ngot ki pai ba klemi ngat kisnong kita bat ki perbangai klemi man persang bat pelik bekading hendrai mak lajur palat kim simala manai ai tak nadu mata nak kaliang jong kita memesan kilo ang bak kim tip ka ikadau bahkan dekat yimani kalau perlu nomor bak kim simlai i di kim simlai tip lu kai ka balas dang ndai ki susubab kala bandai ka jong thot ki boarding elektrik lani nak kiwi pat ki dau tahu ya mata hi nak kaliang kita memesan beki ni lambarang ki ong kim pan la badong hai halo ka jong perlu nang ba jong ka jong plu jong ka ying mani baro kita na po jong ka kala ingkhong lut bat kalong ka jong sosi ka bakhraw ye ki pa ba na ki khlong ki khana kilong kimi klang pa samla klemi manit pe ta ka jong menut ye ka ying mani handai ka wei ka bakham sngo pangnut e kalong bakat ding kadang bamdu kadang klang ha ka ying mani la so ye ka jing yam jong kilong kimi jong ki khana bat ki samla ru ki bal shupai thamla le ye man plai ye ka jong bamdu ju ka ding ye ka ying mani